Kajingkot tap kambiang jong Directorate of Health Services nakabenta kilai spa arpusan tali ki kamnos ki balai haka contractual basis nakabenta khatway benai ki bantrai haka first referral unit but critical unit haborok koi ka jella kala penlong ya ka seng ki samla puli khasi students union ban lej ikendo ya ka DHS ban panjing pensai halor ka ni ka benta. Yaka KSU layalam daw samla Ruben Najiar, upapat komu chairman jong employment monitoring cell, barak jinglet check office ke DHS MI, kila yo banyi kendo yaka Dr. F.V. Karshiying. Hadin ka jing yo ikendo na kalyang samla Ruben ula pensngau baka jinglet ikendo yaka DHS, kadai ban panjing pensya yaka jingkot biang yaka re-advertisement, kabala kot haka pratari unai tung araja arpusaw, bat kabala patha, ban tap yaki kerteng lingba ka online application haswa ka khat santri unai tung araja arpusaw. Kat kum ka jing batay usamla Ruben, ka panjing pensay halor ka jing kwa jing tip jong ka seng, babalay ka sarkar kala pensange ek jing kot interview, haka tu ka por ka baladap, bat ban ong, baka jing tip ka baka seng ka don, ka day ba ka don ka jing le bakla na ka office ka DHS, haka baningkong, ka basuba ba don bon ki kambuj po, da ka batmu pun rungkam da ki brio ki badang duna haka jing tip ya ka kam, da ki brio ki balaju tray teng ya ka kam bat kentu ya ka DHS, baka jing tungkam ka di ban long ka bakhoj ka basuba. Kajing pendu i just tolong halor ka jingpen mi kari advertisement biang jong kan ki lespa arsan cleaners ki ba dang shumi sian na ini tarik kum kajing tep kujungi jing saya kani ka isu jong kan cleaners ngila juan teng ban kudu director ba hau bunai match kila pen mi advertisement ade ba kila pen hatu kapor mi advertisement ki isu select kita ki candidates based na ka experience ki chongki te kawan ka chung ijo ni na bunut ki nong apply kan ya kam ki ong ba ki kala don experience la suppose nam kharas nam bat kumtar ter hendrei kim shimi ya ka karte ki chongki hendrei ki bad dang sudah tritang asnam batang experience tang ares nam kila ki kum kita ki kerteng kimi te onda hatu ka por bengiwan ban kendu director mila batai kita ki baro i yang sampai luar kata kabenta buat hadin tang asni hi baya kata ke interview ka walk in interview jadi live part son kinas kila cancel no te hadin bela cancel hot officially kam ai kono juba ba balik cancel nomor ba ni wanda ka nomor ba kadon kan kono jino siliang ya no interview takada ngi kwa ya kani ka bakit mi ki maksaba te ngatai lesi kilap ya kum kita ki bat ki cancel no interview tingi dang apni ba hot bakin pensisha ba beli bi cancel ring isi no baki pen re-advertise piang ya ka post claim da justify ya beli ki cancel ya ka last ya ka interview ka ba menchua te hadin ka jing kereng ka cumi na kaliang cumi batai ba isu batai ba hot ki bun pala kini ki allegations ndi tang na kaliang dong seng ndi niki pat ba bakinong apply ru kumju takadaw ki ko ban cancel no ya kanika interview ban le thamai te na kaliang jo seng ni butang kawi da kujukli haba pp re-advertise piang ni ka post but balik re-advertise ka post number ba pitip bakadon kajing le bakla hanu da manu ha ki ban pemi keteng ki ba bomdi ban mi te kamun toire ban chupni kita ban churi advertise yang dengan post nomor ba ki tu ki brio ki bra tri ni ki bri ba tri ni ba pemi akalas te kamud dala ki bakla lesi kala mani ki bakla ne lesi kala adi ka baki ko ban tundung kerteng jungnu tak daw ki le kum tu dekat ba kadang don kani hatu kani ke exam kanong siya kata ka fair ba ka ba khud ba suba nam takinong apply kam makun menta ya kaju kam ki bala da apply ki apply gan menta hatu kanong ya kani kenti benta kanong ka ba khud ne em te kata ka di ka wi ka dak chikli bangibu na kalyang kaseng but ni kum kaseng ni la dawaru ba ya ka kani ka exam ba kum kandak menta ki marks tu baro na di ban permission ni ko asu ban kin buri ki marks ko asu bakin sob ki baro abaki on bakar kamdan no jumo silang te beli kim laban peni ki marks ne yang kaseng dawa ba da kalong ka exam kidi ban peni ki marks kaman khnang ba baro ki patba ki i mono ba pas mono ba di hok menteri mono ba di menteri sakabala bi ong ba hot na kalyang ka di DHS hadu menta nadu la lice house nam ki simpen mi shu ya kata ka regularization na ka permanent post nam ta ki staff nurse ki chumi tang contractual
Ya kan ni kapusu kadi contractual post nampak khabai pana hindi ki penlongpat ya examinations ki penlongpat ya ka person interview mentah apabila pun kantak ka person ya ka examination person interview tiga UEP ban appointment di curriculum post kata kadi kawai kadak cukli bani bu ki andre nakaliang kata pencai ba kata kambon kabor ka level cukli kadi kata lo kasyong ka sorka di ya kajuhi kesur ya kini kisini ni kendu ya i kong apren ndo bantu semua kini kita apakah dia kejing jenjar yuki nurse yuki staff nurse ban recruitment jungki nomor ba na pun sin na kapor itu lab ba ki kum kini kejing jak sudan ba na kalang ki staff nurse ki juan singi bar ki ujor ba hoi kadon kumta kalong kabum khut kajing rum kam kajing thap kam bat donru napo ka department ki juan ujor ngi bi hoi kadon kata kajing pan pisa kumi kuntai wala kata ngi pala umsha nomor ka ditang ki bor bi semua pateng te kum kita ki ehi ki jana ka por tingi kwa ba kin nong apply kam ki apply ki lam pendap ki jing puli ki kwa ba kajing thap kam kajing thung kam kalong ka bakhu lada kajing thung kam hi kalong ka ba jakria de ki yo tingi khun minister ki khun he sarkar ki yo apply kam te shi ki du kusukun but da kayai long kum ni te lasai liski kintuna samla ki bani puli nursing nomor ba ka kam ka yo kam ke jam kalong ka bejinja na kaliang jungi ikular ba yakani ke exam bumenta nomor ba long na written examination tu kan long based ki umar sheets temdi bakare kupre di kan kare ki machine di kan mudon ka jingle silyang na jung silyang ki marks ki bumi in shaba bakwa iwi bentaru ba kadang kata ka weightage bagi ai ba experience ki batri hakam sarkar ba ki bamtri hakam sarkar ki ai weightage ande kum ki experience certificate na aweng no mentakan dong bitang aku marks kan di alor examination but aku marks de lapas ki examination kin pe ya ka practical ka joki ta kalau menon ka viva kita ki kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong uni udai khau plus f u khau fortified u khau 45 henrai ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umde u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manda ngi dei ban sngau tu hi ba ka jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman henrai ba uni u khau 45 don jiga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngien ngat hagi babun ke jingpa ka sarkar ka persangkat barla banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kila pha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da u khau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya